Ekor Kapatisi TV. Food Northeast Kickboxing Championship Arajar Arpunriu kabel penlong da All Migalai Kickboxing Association kan salong hanong ba shulong nadu ka kandai terik hadu kalai puwi triu kala lingkot Arajar Arpunriu hagai rensanya lekai on session bentari gino yakura namro pratli gi jilla kathajute lamingi yakane la pentep do president jo Northeast Kickboxing Association ba Samuel Hasha hagajing kran miklar thai kubor ha khat atri ukla lingkot Arajar Arpunriu bedong ru ba gajing lekai kendon bun benta kat kumikadan bat kat kumikendon jong kickboxing Report nakalagay cuma may visual fee snap masuk mani fee report karena mau news na marja dulu lokasi berkoi ini te agak report niwan hamne ban nakunta ban pentip ban pensyairo syaki fighters kijungi ngimun ban pelong ekneka Fourth Northeast Kickboxing Championship 2026. Karena kadai kapal long naka Northeast Kickboxing Association neka, but ingin organize pat hang nepat naka All Migalai Kickboxing Association hang nehapoka jalla Migalai kejungi. Karena kadai hadin bun senam kabangi laju pelong, kalas kabangi pelong kadai bu arja kenyau. Hangti hapo kokraja hapo hodolan arjan ya be third Northeast Kickboxing Championship di nadu kitiki por ngi khamyo chuman belong di how news nam babanta ngila ya khotben ngi ki parlok ki jungi naman lagi state jo kan Northeast barakawai di dakawai kasur kilayam jurlang mat belong ne hapo shilong di nakaleng ka jungi ro jo ka All Migalai Kickboxing Association ngila pden ya jing terwa Jongka Northeast Kickboxing Association ban pelong yakneka Fourth Northeast Kickboxing Championship ane hapo nomba asilong jongi di wilayah ya Kajakaru hangti nimun ban pelong hangti hapo Bharat Scout and Guide Meghalaya Bharat Scout and Guide ane hapo nomba asilong kapan salong nadu ka arpo khandai tarik hadu live way tarik jong mentau benai Januari arjat arpun brim kane kalong kum sibentaro ban ayun simlem ya ki khna samla ki jungi jong kan Northeast bar koi bar ha ju kaporo kan long ka platform na benta ki fighters jong kan Northeast bar koi man wanra ya koi ka platform lenba kan ka Northeast Kickboxing Association kan neka te lenba kan neka kan ai ka platform ka bha na benta ki khna samla jong kan Northeast bar koi bat nila shim khiaro ban jit ki khna ki babet na ko Northeast ban le ya le kai shabar jong ka India ro te kata kade ka jing thumu jong kane bat ha ju ka poro man wanra ka jing ya tali ha padeng ki para Northeast ki jongi namar undai tang ka jalla me khlya ka basham jing ya ki wei bat ki jalla ro ki sham jing ya lada ke le shabar jong kane ka Northeast kibun bha ka kumta ka jing ka partiality su ki don hi bat ka jing e ro hawai de bat bun ki diam ro ka don hi te lada ka Northeast ka jungi baro ka wai lada kam dot ka jing ya tali te kamot na shathi sha pling area kamot kinsa kumta kinam khain sna biru an namar ba ki khna na ko Northeast jungi ki de ki khna ki ba khlai ki ba sha ki ba khlai ki ba khamno strong ha hi kar kom le kai ro te de nak ta ka daw ki ko ban nyon ni ki bre bi jungi jong ka Northeast wat jong ka Meghalaya ka jong iro ni sham ha man lagi national championship te lenba ka ne ka Northeast Kickboxing Association ka ne ka kan ai kata ka jing ya rap na banta ki fighters ki jongi bat ki jalla ro ki ba sham jing e ha ko be de bat kino ta kata ka jing wan bat wan ra ro ka jing ya tli lang hapo ki state jong Northeast bar ko kata ka jing thumu ka jongi ni pelong hangne bat ni lam long meeting ro bat ki members ki jongi jong ka amka jong All Migalai Kickboxing Association ya ka jing terwa jong ka Northeast Kickboxing Association ka neka nila kloy ban pediam bat dei nak ta ka daw hi ban ta kasni ni sakwan hangne ban pensyai bat ban iron simlem ya ki khna samla ki jungi la kai ya ka kickboxing
Nomor bana we usnem shawi usnem ka kickboxing kala de kawai kaba roisted but kaba kiusted ha baro kiliang. Nomor ba ngibon ki coach, ngibon ki instructor, but ki school ru kila bon bha ki bashim kya yagle ka kickboxing. Nomor ba kadai ha ka ju kapor kadai ka sports, ha ka ju kapor kadai ka fitness, but ha ka ju kapor kadai ka self defense. PE na kawai kapor sa kawai kapor. Ini sibun ki jinghe. Takadaw ki wat nakaleng yung kikmiki pa kila kloy ba ban pa ya lagi jing kikun ha kadai ka kickboxing. Te kata kadai ka jingwan ka jingi benta ka sing. Yon lagi jom pa ki small medium ki small size, medium size, but ka big size ki kena ro. Nanta ka non ka sub junior, ka junior, but ka senior men and women. But ngindon pat hangne ka kategori pat ngindon ka semi contact, 0.5, ka kick light, full contact, low kick, pat ka K1. Kita ngindon hangne hapo ka championship ka ba sapulong na harap kendai hadap live pun tadi. Jom tak benar. Tengah IT rumah ने खंडित मंदिर करेंगी. तरफ से धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि हम लोग का जो थर्ड नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग चैम्पियनशिप हुआ था लास्ट कोकराझार में, उसके बाद अभी 2-3 साल गैप हो गया. उसके बाद दोबारा हम लोग नॉर्थ ईस्ट किक बॉक्सिंग शुरू करने जा रहा है 28 जनवरी टू 31 जनवरी 2026. यहाँ पे पूरा नॉर्थ ईस्ट का टीम आएगा. उम्मीद करता है हम लोग 500 से 600 पार्टिसिपेट होगा. हम लोग का ये जो टूर्नामेंट होने जा रहा है उसमें सेमी कॉन्टैक्ट, 0.5, लाइट कॉन्टैक्ट, लो किक और K1 का रूल में टूर्नामेंट होगा. सब जूनियर, जूनियर, सीनियर, मैन वुमेन. तो ये उम्मीद रखता है ये टूर्नामेंट बहुत ही अच्छा से होगा और आप सबको ये टूर्नामेंट में मैं वेलकम करता हूँ. थैंक यू. Confirm kamut ka Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Manipur, Nagaland, Bat Sikkim, te Mizoram, te sa stang naka Tripura kinsa ay jingtip ini ha swai ka khasan tarik kiban wan manchimata ha kaneka Northeast Championship. Nakabi ka jala ko makat nungot kinong yakon. Nakoy ka jala kindon bit umduna ka Sauho Santo Mude ite. Hendri kan sa Kambun bha te kali na po Manipur, bat na Assam, bat na ka jala Meghalaya hi. Hendri hadu menta na ka lengjo ka Mizoram te ki dang ong kumbalai Mude te na ka Sikkim kumba Sauho Mud na Nagaland ro kumta hapo Santo Mude te kin hapo kini ki khatsan tarik te kin sa nang ajing tip shu yani ba ka nungot kinwan. Kalau kebedi bakal kusnam, lam saya kata, yakin jom. Hakabai de barka khusnam nila pakhat kumne namaro man kapor ki shat ai betang ya ki medals but ki certificate but ki trophies nakaleng ka joming in ai ki certificate ki medals but ki trophies and right now kamta ki tu ki ba yo ye ki best fighters te kandon ru ka cash prize na kamta ka jongki but kandon ru hamne ka professional fight ka bangin sa bu tang arteli ki category ka low kick but ka K1 ni tulong ya ka professional fight hagbai de but kaneka Northeast Kickboxing Championship ka bahangnya ko jala ka jungi am ka kanero ho kin qualify hapo final ro ki thina ki jungi Tam kadi ka qualifying round kadi kanlong bihang ni na kala am hangnya be ji hapo shalong be namar bangin pelong baro laisi tingin pendep swa ki championship baro te hakbakut ka last day kali live wait tarik ngin pelong ya kaneka pro fighter nak benta arteli ki category ti ngim pat yo nang noro ki kershan nakaleng juga government nakaleng kino hendring isyo menta tang naka joka Northeast Kickboxing Association ni but ngidon ki parlo parjor ki well wishers ki jongi ki ban sponsor nak benta kane ka Northeast Kickboxing Championship
Di Nagaland kajungi ngila aero collector hai chief minister badan borom kajungi ban pelong ekne ka Northeast Kickboxing Championship nadu kini ki uni usne arajar urusan di ngikerman sekarang ba insaction khalam na kata kajungi ha kate kesini